Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kakruwa na Bah Marbud khar Presiden yang Voice of the People Party VPP Youth Wing. Bat ulat ho yakani kakruwa hakaransan social media Facebook na kabaong kumni. Ka VPP Youth Wing ka ay Khublei Shibun ya Presiden ka VPP Bah Ardent minabasay mo. Halor ka jingwan ra jong ya ka amendment halor ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Amendment Bill araja apusan. Bahaduh baka sarkar kahap ban weng sisendan ya ka clause saw lai way. Kabangila penihang ni. Bah Ardent ila peni haka session haka jingkran jong baidan ke jingsngew bomhun halor kita ki land banks. Kabakani ka bill kan shna nabynta ki kam investments ban penkiri ka state katkum ka jing batay UCM ka jala. Katakan nodal agency ka MIPA kaban shna kita ki land banks da kabathet jaka lani da pharing direct purchase of land. Lani daki weki land or other means bat ban shna ki jaka trekam lani da pharing da kabaong setting up of offices. Bah Ardent ilawan ra ekani kamat ban weng sendan lani ban delete yakani ka clause saw lai way namar isngau khya yo ka tengkhu lani kata ka contradict ya ka Meghalaya Land of Transfer Act khat khandai spa nyu phuwei hapo ka 6th schedule lani hapo ki district councils halor kani ka jingwan ra dai Bah Ardent UCM ka jilla ulapan banapat ba anweng no yakani ka bynta dada Bah Ardent iklamwan ra ekani ka amendment hato ka sarkar kan weng yakani ka clause ulapo ikani ka jingkali bat ka jilla jongi kan sa ka umdum bat ka jingma ka bashar khai hadin habun ni ai Khublei yapi Bah Ardent kumunang yalam bashlur bat bayo ijengai pilale ya ka ba day tam bat sa shisin pilaya khunteng na ka bynta ka jaitbynriew ublei unang kerkhu yapi Bah Ardent bat sa shisin Khublei Shibun kani ka digata ka kerwo kablapan sngaw do Bah Marbud khar